Berthei bangi em bát ring man sim kerhai đập đăng kỳ jing ngau ha beli bát haka om idon khuslai jin jar shu jing em kum ba kan nesa kanom do hatungi judan porni em ban kelia ladi kaba kum no ka jing em ngi em haka berthei ha jing sup pon sin ngi kle yu nong thao ha jing e bat cha u ngi duai u ngi ben pa kon kristan yangi ban em ka long o Chris ban bodia u long kom jing shai bom chu le tu ai ti la jing em ban shakri kham ha yu blai ban mani tang ya u hi long ka dor jing ai ai ban mani tang ya u hi long ka dor jing ai ai long ka dor jing